Hello my dear friend, welcome back to my channel. Te mynta ka sngi don ban upload ine i video ba tang 2 minit mo. Te nga shu upload kai khyndiat ïa kane ka video na ka daw ba nga la slem nga khlem upload video shuh. Te nga ngeit phin ym isynei ei baroh, khamtam ïa ki subscriber jong nga mo, ki la ïa khmih lynti shen trai ba nga don ngam ju ïoh upload video shuh mo. Hynrei nga la buh ïa kane ka video la kham mynshuwa khyndiat por hi, hynrei te nga khlem ïoh ba ngan pyllait namar ba ha ka jingpun kam mo, kam ïing. Te nga khlem ïoh ban upload ïa kane ka video, te nga ngeit ïa mynta ka sngi phin don bad ngi dkhar napoh Kolkata. Ki ïa wan shangkai shane shapoh ka shnong jong ngi mo, shapoh ka jylla jong ngi, shapoh Mawryngkhang. Te mynta phin sngap ïa kane ka jingbatai jong u dkhar. नहीं, नहीं, BBS Kharbudan। नहीं, सब्सक्राइब कितना? सब्सक्राइब, ई सब्सक्राइब कमती है यार।